Shakri baba bad bange melamino kiba kendiat dengan bu ya mehaki babu toki lechapo ka jingkmen uken rajong me shah ka jingkmen uken rajong Shakri baba bad bange melamino kiba kendiat dengan bu ya mehaki babu toki lechapo ka jingkmen uken rajong me shah ka jingkmen uken rajong mynsiem paralok iohsngew khlem ya jingeh kiba kendo kamperla de shiteng senya Haba donut khia dia ubat kloi mandem duwai batnya hilong bas ngore mynsiem U Blei udap api Haba pikren kubor kidap tangki jingkerku ya jing shisha khlem jing shapting ne pen mong ya kiwei pikot mynsiem ba kordor man wan haja U Blei Shakri baba bad bange melamino kiba kendiat dengan bu ya mehaki babu toki lechapo ka jingkmen uken rajong me shah ka jingkmen uken rajong kynja ba kadonut kapan jing sneng jing krau kiba pi ai ngaken mau tempang ki ktah ki jing duwai por kordor ba pila ai Ngai jing mot ki jong pi kibten yang U Trai bila ya le ya ka jing ya le baba bila pendep ya la ka jing ya pe bila ri la ka jingeh larilah ke jingeh nado mentaya pilabo ya kata kapan sia jongkah